Blei u la thaw ïa u briew da kawei ka jinglah, kata ka long ba u briew u lah ban jied hi ïa la ka jong. U lah ban jied, u don ka bor ban jied. Remember, God did not create us like robots. God will never enforce himself in our life without our cooperation. Can you say amen to that? U Blei un ym leh ei ei ruh em ha ka jingim jong phi lada ma phi phin ym ïatrei ryngkat bad U Blei. You have a choice. You made a choice to receive Jesus as your Lord and Savior. And that is one of the most important decision you'll ever make in your life. Because that will affect your eternity. Amen. Kawei na kaba rah ka rai kaba kordor tam kaba ngi shim ha ka jingim, ka dei ka rai kaba ngin pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim nongsiewspah jong ngi. Bad kata ka rai kan batai ïa ka bymjukut jong phi shaei kan dei, shaei kan long ka bymjukut jong phi. Ka shong ha kata ka rai, lada phi pdiang, lada phi kyntait ïa U Jisu. Amen. I say, what a good God we serve. God will never override your free will.